Chief Executive Member jangka KHADC buat Tito Star World Khan mentah kesengi hakajing keren bat kirap petai kubor ulah kentaj wari kajing kam jong Menteri Ketera Transport jong Sokar Jela halor kajing kam jong hakamar ignor wartawan benda kaliang ke KHADC kalau dep ajing bed ne NOC hakabede berkajing ketemu pun poy keren tiral sebernihat buat Tito Sulaong ba haku kajing pej beng jong ya borok kikot kisla nakadis council malap sabtia ya ka wairu na pernah kita kikot kiba nakaliang ke council kalau ajing bed ya katana peniat jolok ser India pun poy usurogral lo hakajing sana kalian ka Sokar Jela kalapa aduk lai pokon naisin kajing penken mau hakabede berkajing pan jong kaya kenosi ndai kat aduk menta uang bana kalian ka council kampat semla ai setia ya kenosi ndai kajing skembat wadalai kan ai kan ka enosi kat baki teraja ka buat kisang halang buat kinosong song ka Jela kimpat pudeng ya kene kalian ka jonga khot lang ipi ki perlok na kalian jong ka press print bat media elektronik aku ban pensyai hakabede bat ka jingmi hakikot kubor hakabede bat ka statement ka ba ai dong minister jong ka transport hakabede bat kini ka railway line mene ka don hakikot kubor ba la ai kini ka headlines ba ka KHADC kala dep ai ka NOC ban sna lentirel na po tetelia sebernihan ti ngadon kumni ban pensyai kanika scheme mau kanika project na mentaban snai kanika railway line na tarai katika bela initiate na du kisnem kiba prapo way terter untuk ti hadin balami kini kubor na kaliang kusunga ngala kendit namar balai ba hakani ka isi ka ba po ka jingelam ka jungi ngimpat syamai kanu ka NOC habede bat ka dan tira bat ngila keren syai lu bana kaliang jungi ka district council ngin yang skami bakat ba ngimpat yo ya ka jing menjur jongki klik nong sensar jongki pat ba jong ka district ka jungi jong ka area ka jungi ka bahap apa hasil autonomous council nginum la ban ai kini ka NOC tenri ka belengo kalong ba ngai i mene ba kami hakilat rai kubor ya ka statement ka bala ai dai minister jungi hangte po assembly ban ong ba la yo NOC na po district council tinga kwa ban pensai yang ni ba na kaliang ka jonga kong CM mentarasi ngala pedlut ya ki records ki badan ki file ki badan po district council kam syumdan kanunu ka tinga NOC tenri nga sikwa ban pensai hang ni kalong ba le si haki snem shwa ka snem arajar khatlai namar haki tu kipor kanika acquisition ya ka jaka kimpat don kam ya kanunu ka NOC na po district council deitat onda la amen ya kanika land acquisition and rehabilitation resettlement act mo kabangi ong land acquisition act dei hadin kata ba kanunu ka jing acquisition ya kajaka na ni ka jing sim jaka hapo uput usam bade jong ka schedule area don kam ya ka NOC na po district council dia kata ka bentana namar ba prior to 2013 no kapamut haswahi jong ka 2013 kat bampat patri kam ya kanika ai let's say nakaliang ka sarkar kala ban sim jaka klaim da don kam ya ka consent jong ka district council tinre nadu kasnem arajar khatlai terter ngalapet lut ya record separo bat ka jingpan ya ka consent na po district council na ka sarkar ka city ka bangiyo ka de khatsau khatar khatsau tarik banai ba khatar jo kasnem arajar khatrio kani gadi ka correspondent ka baningkong do ka banakaliang ka sarkar kala tho sengi ka district council ban pan ya ka consent habede ba ka proposal for land acquisition in connection with the construction of goods approach road towards Bernihat Railway Station of Tetelia Bernihat Railway Line National Project in Riboy District. Yakani hadu menta ngimpat ai kanunu ka consent. Bat kumjuru akasnem arajar khat nyo ke nakaliang undersecretary naka state government la tho biang sengi ban ai ka consent ban ngani tu iti baki don hadu khlai po khandai teli
ki reminder ki bangiyo mo life kun dai tali ki reminder ki bangiyo nakaliang ka state government hakbe dai bang ni ka kam dan re hatu mentah nga kwa ban kan sai ban nakaliang ka district council hi ngimpat ai ka nu ka concern la ni ka NOC hakbe dai bat ka railway line kata ka di ka bang kwa ban pensai kedar kenang ba ki pai ba ki bi i ki ni kubor na ta sni kin nom sya ya lam bakla na ni kum nom su thu bakla ba nakaliang ka district council la de ai ka nu ka NOC rekat ki record ki bangalap hadu bantahi khamtam haka phagani ke isi hi ngi kham ai rewat haki isi ki bar mensuaru ki ba nadu kasnam araja khat lai terter kam simdon kanu kajing ai ke NOC kata ka bang akwa ban pensai kenang ba ki pai ba ki nam sutu ba ka koresponden ka bang yo ningkong angni po district council ka dei hakasnam araja khat riu te kabamut ba shwa ka araja khat lai mo kabang ngimpat amen ya kini kalan acquisition act te hakata ka por le si shwa ka araja khat lai le si ka state government kala te ban acquire ke saka tene hakata ka por kamut ka district council kampat don rule kan kampat don kanunu ka rule lani kanunu ka bor ka ban ai consent ban ai NOC Kung reply pa ko by NOC na district council. am kata ting hapan panjing sai nakaliang jongi rung hapan jing sai kata si kala bandon rung mla ban tip dan re kat kum ki record ki bangadon hapo district council li kalong bangim pat ai kanunu NOC